on pelim ye ki Briew na ki pop chong ki trai ba e chong na mela le ken ye kan ye a Lord chong ga di na ba ong tang kata mela mi pat na ke ba ya ha ka sni ka ba lai ka ba kum ka ni ko trai ka sni ka ba dei na mar kan ye kan ni mani ni shakri ya mi om ba ni mani ye ka sni om ba ni mani ye ki no ki jing snow to chong da ne ka ba tai and ring ni mani ya me o Blei o ba la mi pat na ke ba ya o Blei ken over him ten rad ni wan ru at mat chong mi dei na marka ei ka ba malale halor ka ting na ba na marka ni ka sngi ken ni nut ban wan at mat chong mi ha ka ba ni ruai ni tuai ba kam tham ha ka ba ni shash ko hor ye ka tin ka chong mi na marka ta ka tau a Blei ye ki ken tin ye ka ba melabu a ka donu ka do shakri o chong mi to kran a Blei ka ba oi kan long hoi ka ba long em kan long em tang ye ka ta ka ba me bet ye u un kran ha ka ni ka step kan long ka bor ye ke bala du bor ka jingkermen ye ke bala du jingkermen but ho kin na Blei chonga ka jing pelat luon ye ke bala shat ye ke bala shapum ha ke bo je ka pop bat ka jing pen khia ru ye ka met bat ye ka mynsiem ki kun ke jome ke badan kam ye ka jing pen khia trai ba ye chonga yeng lang badu shakri u jome na ba klemma me omla ban le ai ko trai na ba ka kerteng ka jo Jesu na dwai ngapan de ka jingen amen ipara banget tiba iet ke janga hutrai ka benta judak tin ka jango Blei la da pidon ye ka Bible bat pi snow bhase ban pelit lang bat nga syaga testament ka berim syaga way na ke kitab ya ka bangilaban syam ha ka testament ka berim ka balong ka kitab nong bishar ka lenong ka ba kynriah ka da khat ka ba arpau ka tin ka jango Blei ka ongkum ni kala longru kala ongru ki Filistia ken sakem ya me ko Samson uti ula khejoj na kabayot ya bat ula ong ngan mi shabar kumba menshua bat ngan kenter ya lade ini benta ibakat do jong geniger khan ide benta kumba ngalong menne ide khat kabakhiatam aga jing sngotu jonga ye kaktin ka jong Blei kabaong ye geni ke kentien Henry kabamot u Samson Henry shimlatip bau trai ula kynriah no na u kinmen bagi para ke jonga ya kani ka kitab nong bishar laong balatho hagapor bakita ki shakri ke jong Blei ka jak benriu ka balajit ka jong trai ka balong ka jak benriu Israel kadai kapor kabaki kila dep ye kabanya ye kari jong ka jikari klau kila dep bankam ye ka shishiliang haga jingalam ka jong Joshua kila dep bankam shishiliang jong ka tagawa Jordan bakin poi sya ka tagari kanan kari ka ba Blei ula kular kari ka ba Blei ula dep ye ka ban kular ba ban ai badai hangi ka bangi ngiyo i ye ka jing ai ka jong Blei ba Blei jong i ulang Blei upabat hop yaga ei ka kular ka baula yete bat Briew badai hangi ka bangioi bagani ka kitab nong bishar kani ka kitab ya ka balatho hakapor ka bakini ki jak Briew ki balajit ke jangutrai kilas dang ya ka ban shong snong kilas dang ya ka ban buhai snong hakani ka snong ya ka balatip lani ka ri ka balatip kom ka ri kanan balong bau Blei open meat lani uai upha ya gini nong bishar kom ki Briew ye ka ban kren ye ki ai banyalam ye ki shaka jinglong ka ba Blei ukwa lani ban pinken mau biang ye ki Briew ki jongu ban khot biang ye ki nakata ka jiyat bakala ka ba ki jiyat man kapor ong bagani ka kitab nong bishar kada ye ka balat ho dau Samuel u shakrij u bakodo jongu Blei baru niru laong bau de weiru u prophet u deiru u nong bishar haga jo kapor bakini ginong bishar kimi namar ngitip ya ka jinglong jagi kon Israel kadang kapor baki kluit ba badu Blei kadang kapor baki pejak no badu Blei ngiken mau habaki mi nantai nari Egypt kila klet no ya ka ri Egypt henrei ngio i hari klau kila zdang banyamani Blei tau kila kali jingkali ki kon jamu kukura ngio i ya kata baki nong but baki taki kenhun ke jongu kila ong yo Moses batu ngamlong
jinglong mo bangilay pai pat syari Egypt don jagatep yengi hangta kani kadiga jinglong jagini gikun ke jango Blei kadang kapor baki iet yo Blei bagadang kaporu kabaki ki pai no Blei maladangi petru ya ka jak banrio ya ka jinglong jaga balang ke jongi ya kita ki hikun ki balasiu spa ke jango trai ko mga juong na kapor siya kapor ko man siya pankan mau yung iru man siya snem ngikin mau hangtay hapo panam yung bangidon yaga nega kijibi assembly yala yo jingken baga jingdon jingke para bangay haki saw tuligi sinon ladang iken lang yaga kijibi sinot ri yaga riboy sinon ladang iken yaga sep ngi ga jongi kami ngi bat yaga sinot padeng ngiyadon ko mapralat santo hajar bat nyungut ki para bangeng bakini baro ngijo iya ka jinglong hagas nem arajan riu ngilamat bahaya gani bagadan kapor ka bangi klut ban na gabantau trai henry kat nang mi kisngi ki por kadan ka jinglong ka jungi ken ka bamangabat mangingi pejano bangi klet no ya ka jingi dai ka jungi bado Blei Badai namarkan ni kadau ken bau Blei open mi ru ya ke syakri ke jangutrai banyai khot banyai penkan mau banyang halat banyang halenti manong ko khon pet se ya la ke jengem batu kala ke bamot baban pai pat show Blei kani galung ke jo ka bau Blei usai ya ke degi Briew ya ke bala khot ya ke nong bishar ken parway na padeng jongki ulong Briew ubangangai nadu ke badang ren hado ke balasan ke balarangba ngilala lendet ya gajeng yetu kana ka jong uni Briew bala tep karteng yu komu samson uni long gaktien ka jong Blei ke yetu yengi uday Briew ken uba mat ya gajeng don ringkat ka jong Blei uday Briew ken uba Blei ulasay kerpang nadu ka kpo jong kemi ngayo iken ya gajeng long ka bakerpang ka jong u iparabat ki hinmen ka jong kabas ngausi kalong wat yung ni Briew ubala kerku Briew ubala jit jangutrai laong gaktien ka jang Blei ba shim latip ba utrai ula kynriah no na ukay ka jingkali hagani ka step kabanga kwa ko ki para bat ki hinmen ya ka ba mga bat mangingin ya kalilang kabalang ka kubor jang gaktien ka jang Blei ka ay ken ka ba pelong yo Samson Kae kabapelong laniki ay kita ke jinglong ke jongu laniki ay kita ke jingle ke jongu kiba pelong yu hadu ba tip sho lani usngau thoru ba Blei dan sho bado lese ladangi pet ya ka jok ka ba mga bat mangingi ladangi pet ya ka jing ke jongi hapadeng jong ke jing ke jing yale hapadeng jong ke jing ya lenti ka ba mga bat mangi kum ka presbytery ngilayat arbusan lesit ligit snem ka mamangi ngilayat aga jingyat lenti ka jongi para bangit kiba iyan aga jingkali aga nigastep Blei udan ne embat pi ne Blei ula kynriah no nangiken idon lai teliki ay lingkot aga nigastep ka ay ka jinglong lani ka ay ka bapenlong ka ay ka jinglong ka jong Samson ka bapenlong yu bawat ya kani kat kani kabakia kaba snow to shu bau Blei jong ula kynriah no na uken idon lai kli ki bau Blei ubu haga donut ke jonga kaba ningkong iyo iken ya ka jinglong ke jong ni Samson bau long Briew uba klem sharai pi kani ka kentien ka bangi ong klem sharai laningan bu agatin nong way Samson ulong careless kani ka kentien careless kade ka kentien ka ba mga bat mangingis ngau tu wala kade ka kentien pareng henreng ila pendan kam ya ka kom ka kentien kasi ngi ju pendan kam ba ya kani ka kentien hakinu kinu ki por o bau tu Briew careless le tu Briew klem ya ba lani ule turmur lada pilek syega kentien lani syega dictionary jong kasi kabala penmi kabadon na gini gisngi lai bat sautli kekit ya gini ke jengmod lada ngi ong careless kamut kumni Briew ubat hormur Briew ubat klem akor Briew ubam sutnyo bat Briew ubam syarai nilong adakar yala gajong gajing im kani ke jubab ke beningkong
Kay ka ba pelong yo ni u syakri u bakodo jong u Blei. Baum small to show, bau Blei u don ringkat, bau Blei u la mi no la ni u la kynriah no na u. Kabaning kong kalau bagi ka jinglong careless ka jong u, ya ka jing im ka jong u. Ko ki para bat ki hinmen ka jing kynriah ka jong u Blei, la ni ka jing hap ka jong nur re jong nu. Kam dei ka ba sujatang ha ka shikaleman. Lalu hipet ye ka lieng, hapa ka lieng ka ngam, ka don ka jingpei ka zdang, na ka jingpei iberid. But they nang takeng, ka jinglong bom careless, lani ka jinglong careless, lani ka jinglong turmur, ka jingbom sutnyaw, ka jinglong krem akor jongi, ka jinglong bom syarai, lani long adakar ka jongi. They ka nikeng ka ba pelong, yaw Samson, baka ni ka jingpei ha ka lieng jong u, baka nang pra, kan nang pra, kan nang he, kat bagi sngi kipor kinang yay. Ngayo iya ka jing im ka jong u, hagalinong ka bakat lai, nganam don por ban puli ya kani na magapor, kanam sya yangi hagani gastem. Ngayo i kum no bau Blei, ula ong ula kren ling bau angel, hauk pa jong u umanua, balong baka kemi baka lok jong mi, kabalong ka tengah jong mi, kabalong kabalingki, ya kangan kerku, yau kun, baru kun jong mi, ulang ukun, ubangan ai, deka jingmot baru uta ulong, uta unazarai, lani uta Briew, uba kerpang jong u Blei. Baka Bible kaya tu yangi haga kitab jingkyn kalanang gaban Briew ka dekat ka baar ba uni u Briew uta u Nazarite u de u ba kerpang jong u Blei baru de u Briew u bam dei hok ban kta ya kanu ka bapot dei ban di kiad dei ban ya lekai bat ka bam khuj uni u de u Briew u ba lapen kerpang jong u Blei baru ni u de ban ban pikir ba ya la ka jong ga jing im namar udon ya ka jutang ka bakrao badu Blei baga dagalong baga serti kam de bandai ya ka kli ka jong u kata ka jingkit kli udon kata ka jing kerpang ka bau Blei ula ai Henry ka Bible kaya tu yangi puli ka lenong ka bakat Briew ka dekat ka baning kong kadu ka basaw ka basang ka bakan kadu ka dekat ka bakat kandai ngin yo i bau niu Briew uyay lek siya ka jaka jong ki rius niu lakata ka jaka jong ki Philistia ka baki ong hagaktin nongway kata ka enemy territory lani ka jaka jong ki Briew ki bam ngek Blei ka jaka jong ki Briew day ban le yalap hangta day yakaban penkala lani ban le ya ka mon ka jong u Blei Henry ban le hangta ban ya kersumbat ka berthai ban le ya ki kam ki ba shirkai day tang kata ngiyo iya ka dekat ka ba kat kendai ka jinglong careless ka jong u wat ulalong u ba kerpang Henry ka Bible ka ya tu yingi ba uyot ya ngai haka ni ki kokwa na le ki lubong lani jong ka ni ka Briew ka ba lakot ka di laila bangiyo i ba uniu Briew ula de u Briew ubayat yalaga jong gaman hagalan ang gabakat sao gadakat gabaning kong gadakat gabalay kikmi kikpa kilaong kukun sngaw bhasi naile si yakani nayat si shani ublay ulabu ti yakiway ki Briew kini ki jiu ki balong ki Briew ki ban shongkalani ki Briew ki ba menyo ka Briew henry ni Briew ulaleng laga jong galenti banle yalaga jong gaman para bangay ki ba iyan kaktihen ka jong ublay ka ongken haga kitab ki proverb kalanang gabasaw gadakat kabaar pulay dat si kersi yalaga jong gadonun na ki ay bami naka namabuhon ki long ki basniyo para bangay ki bayet ong Petros sa galanang gabaning kong city ka jong gabaning kong galanang gabasan gadakat kabapra long pi ki badakar namar bau syaitan ulong kemusing ubekerho uyang hajan yakaban yo ngoy teli yanuru kani ka jok kaba mga bat mangihingi haginigisngi kogi para bat kihenmen hadu kat ni hagajing yak lenti ngilong careless kajing long careless kajing bamsut nyo dang mentan haginigi tayo kibalalik no Keladan ki Briew, ki bala keli yang pastor, longan lek kata gajing seng yalap kabalong, syate syabai rembong, kabala penlong dagi Briew, ki ba kumta, ngong ye ki para bengek ki ba maaf ya nganga keren ya gani, namar ladangam keren ko ki para bengek ki ba kesnam gajong pi kalong hakikti ki jong ngaken,
Baka Bible kaong kumta. Lada kumunong syarai ngamla ya gaban syarai. Lada ban keren ngamla para bengit kebain. Ang upo laga syiti syike Galatia kala nang meningkong kedekat gawa syipau. Lada ngadang ya gaban ngan pensngoba ya no reyano. Kampat bet ya ngabangan lang usyakri. Lani umrah ujang ukres. Para bat kihen men long gede ki para bangay kiwa iy pastor long ngan let syata ngong ye ki sumar dapat bahasa ye kini kisngi bakita ki Briew kilalej bakilalej ye ka ka bangang ngalong ye ki ni pelong ti ki jingeseng ni le ti laga jong ka balang bat ngong ye ki gawai ke kentin pet yo pisha ya lambakla bapin question lani pin budak jingkeli ya ka ka baka balang ka yalam baka balang ka nongrim jong ka balang kayeng shispa prabusan prapunrituligisnem kila ya haga jinglong balang ka jong ka keng kila let ya ka jong ka jinglet ka bakiki kwa badadihen baladap kata kikeli yana ya gani ka jingkeli nagafon kiyong Balei pastor baka balang presbyterian kamle ya gani ka jimban kia baki Briew kinwan syakmat ban pala ya ka jimban kia nga jubab yaki ngong yai tai rang ba ngong ba kat nusnem pidon mentama yo ngadan ko masaubusan sabu prasnem ka gerta ngong shwaban kai yapi kabalang ga junging ilale ka Robert hospital kaladon shispas nemtan kataigan Norman hospital tonel hajowai ngilale ya gani ga ministry henry bon ngim yo ya kata namar bangi di Briew ki bam sutnyo ngim ken yano bangi ken tang ya ka ai ka bangi ong bet yaladi ngong ye dakilak ki Briew kilamat ye gajumen kia haga jing trei jeng balang ya kita mut gajumen kia ka jung uksoy jing em jaga balang hagini gisngi lada ka don ka kentin festival ngi amare padan ki baong ye nga penlong no da ka kejepis senot sep ngi festival pinyo I arlak bat pralak upara bangay ngaket mau arpos nem mensyua layat hu yang i dakik paha jengka balang bapin tong hagas ngiu Blei jayu syaot balang menta ja kata tang namar bapin wan jingeseng tang namar tangin don haga balang hapen kedor yaki an jengka balang kamdai mangi bangilong careless tuki para habat kihin men jadi kejok kebau jisu ang hidang yawad tang ya gadak kai gadak ka bakrautam ka bau Blei upeni jadi ka Lord jong gading pna ka bau jisuang dia kata ka babun na pedeng jongpi hidang mes tuki para bat kien men ki changau trai hangnu ka jingyalam ka badadap ka jingyalam saya ke mobile to ya penmek sekitar selan bapin saki kiong ngatenga saki daga jingim bau kres ulayap na kabenta jonga ngam saki yu trai haka bakut jong gajing seng ban bemetai daki bom kata ke gajing mani Blei ikon jong balang ki question ya ka authority jong balang sispa praposnem ka balang kalayeng ka klem ya lambakla ayang habat ya pi ko ki para bat ken man kordor ka ba mangabat mangingim long kum ko ngaken mau yung nong kenya ubala kala kristan namang ngadang le ya ka PhD mentaru ya ka bangan sa pendap la syamsnem ka bangan shlong ban le ya ka filwang maka research ka jonga ka de ya kin nong kenya ki bala kala kristan balei ki kala kristan we nong kenya hangtai hapo penusla kata penusla wong habangan lek ban pet yu parlok jong u parlok jonga wong uta ubadang ya ubadang don hagan yam gaberem ubadang kenya wong ayam ban nga ahingu yu Blei bangala kela kristan ongunong kenya ubala kenya daki laipo bat saupo snem wong aken mau ya ka jingyap ka jong parlok usulinyar bawan kiksud I komba katu ka plim ksud ka bakumno rekumno ubatay wan pai wong pastor ngaingo yu Blei yu jisu bangala kala kristan palang presbyterian ka klem hikai bakla ka klem yalam bakla
kaya ya kay bagatian jong Blei ka ang ki parabat ki henmen abaga don mynsiem jong Blei kadon ka jing light lun kadon ru ka jing internet bat ka jing renti ki parabat ki henmen kini kisngi ki mangabat mangingilong careless ado kata-kata Balei ki para banget ki ba iye jong ka balang jongi ngem nang syuk ban roi atrai pak re Bible. Saitan tip-tip pitip pi kuat ban roi re Bible. Ngaken mau hang teh hajai hau jongi dan iwe long kami. Ngapa ngaken pen mau ya i arpos nem kelayan. Yang pastor nai pen mau syuk se iya gato. Jayu hadian ke re Bible sisnem bat arsnem. Dan we nong roi ubapau nam. Jong kata ka India got talan na bakum tatar. Tabaki kimi ki jongi ki khun ki jongi ki let ban yeng ki let ban let jing yeseng. In mau ye kedu ke jing roi ke baong ngadang ye ken mau. Bakum tatar ngam kwa ban penon kam nagani ke jaga ka bagenta. I Briew ngasngau ki lau ye lagi jong ki jan tap mo siang hamadan. Let ban wan jing yeseng. Saitan utip bagi setenak ban roi. Bada kata kejo, unya milai lang, bala ada pilong careless, pimpet bahaya lah dia, pimpatan. Samson usngau, ngadan ya kebar, ngadai ubalak kular jong Blei, ngalet hangtai, hakat jaka jong ke Filistia, kam lelai yang Blei udan bat ngawang. Lalu ulet daga jing syapting yo Blei kabayang, andre ulet daga jing lingkar. Sengap syuk yano. Pakani kadi gejok. Kaba mangabat mapingiyam. Maap yang ya kini ki samlang ong ya pe. Kayeng mani kamde ka jaka bangin ya yulut ngin ya syad. Kayeng mani kadi ka yeng kabalapan kentang ya jong Blei. Oh pastor ki mizo ki arwai syabar. Ya syad syabar. Kam lelei syabar pile kano tambakat kum ong kaktien ke jong Blei ka ka bapile. Makan penan borang yo Blei. Yeng ka bakentang ka jo Blei. Kada ka yeng juga jeng tuai. Padai kani ki para banget ki bae. Bakya bah ka do no choba. Hakini ki sngi ngalapos ni rumah. Bangal dep banwan keren ya kani ka jing sang presbytery. Namar nga khuslai ngonggot rai. Ya kadai ka bangadiban keren ngahapan keren. Dengan syakti yang bonti nangi niat ya gani galenti dari bona do mentah ngidang longker ngidang kuat ya kidak ki basyabar ngidang kuat ya ki bapau syabar oh kata kapen ngambat ki wei Blei wang uji su ula penpau bagam don kam ya kita ki baro Dakai halor gading pena dan pohor ban penbaptis. Dan pohor ban pedang balang ru. Andri ka do'nut cungu. Kala kelabamod. Madai hang tagay. Uyo ya kecil penem. Kabaar. Kaiken ka bapelong. Yaw niyo syakrihi cungu Blei. Kat uni nasar cungu Blei. Bau ni sngutu. Bau Blei ula mi'no. Bau Blei ula kynriah no. Naga jingim ke jamba. Kadai kani ken ka bangayo Baya ka jingyay beteng ka jambu. Lani ka jinglong ka ba uyay beteng. Banyay kersumbat ka pom. Kadi ka jingim ka jambu Samson. Niyo baum day bauletang sisen. Handray man ka por uyay le ya gani ka pom. Uyay lej hapneng jo ki Filistia wat ulaong ki kmekik pa wat laong ki syakri ki Blei wat le se ye kani uladai ban sngoto shwaban ki yo snyo ujong lani ban kapno yo snyo laisen laiwat kani ka Briew kala kali Samson to yo tosi melabu hangno ye ka bor utip biang-biang balada uyetu kan don ka eire ka baja bat ka jing syashat kala ka jong uru pitrai sngoto Andri ka jing yai long kersum ka jong
yakini baro unyo kersom pi kalongkom utu ukrun ubala dangi snayen ki yeng deng ke jongi uni suki pasuki uyai bam shiyai bam lada mangabat mangingi i yau ni ukrun kayeng ke jongi tangkat to kat ni pohor kan sahabat sak kan sakelono bahkan ni kayeng kan nom saksyo nang tangin yo bau ni usamson ong kaktien ka jong Blei haka kitab kaninong bishar kalenong ka katsau kadakot ka prabat ka kendai lakang persya yu ba umdei ya ka bangta ya kanu ka bapon lani kanu ka balayam henrei uni ong kaktien ka jong Blei ulek banle ya kani om tang kata uni Briew uya kersombat kane ka bertei bat kata ka jok ka ba em ong ka dekot ka kat kendai kelenong ka kat sau ulek ban penyap ye kini ki Briew om dei namar bau Blei upa om dei namar ban pelaj em ye ki kon Israel henrai ulek da ka jing penyar kepon bagi tai ki don dau bat ngan lek da kata ka jinglong bangan penyar kepot ye ki ban om tang kata kalenong ka kat Briew ka dekat ka bening kong kaong baka don ka jing ya lekai ka jong u bat ka bam kun pilaban mudur kat un nasar jong u Blei udang lej ban ye shongka bat ki nuti jong kata ka snong para bat ki hinmen kala han ye ka ban perkan yong ni Briew jong u Blei ken ban la dangi pen baka Bible kong ken kaya tu kana syapang Devin haka kitab kabaar ka jong Samuel kalenang ka katway uni Briew uba kodor jong Blei usim uba Blei wang bagadan ka donut ka jong kalong tek bat kaya srim ya nga bad yaw ni uju Briew ang kaktien ka jong Blei uhab haka pom namar uklem sumar yeladi bat om tang kata la de pipeng haka lenong ka kat lai ka dekat ka shipau ka dekat ka shipau hado ka kat nyo jaga gospel ka jong Lukas kadang ka Briew ka balapang ya ka way ka jingpang bakata ka de ka jingpang kedor haka ni ka kti ka jongka baka Bible kong ba man la ka sngi sabaton na ka senakong ujisu habaw lek ban mani Blei la ne ban hikai ujule ban hikai uju pankia ya ka bapang henrei ka ni ka Briew ang ka Bible ka ju shong hakmat ba ka don baka la ban yeshem yu jisu man la ka sngi henrei ka ni ka Briew kamyo ya ka jing pankia bala de pipuli ya ka Bible kaong bau diu Jisu ubaong ko ka Briew ali hang ni ngan penkia ya pa ngalakli ya kini ka jingkeli balei ko try kani ka Briew hab da kot mami Henry ki wei pat piken mau utu bapang yang lingkot udon syaklau wangan mi bangan lek ban pan ya ka jing penkia no try piken mau ya ki parlok saungut ki pen pra ya kini ka sat jong ka yeng ban penhab ban penpun dong telai jong ka jing tia tang bau tu parlok jongki onyo ya Henry kan ka Briew Balei te bahap banda khot dami baka bau Blei open shy haga donut kalong kat prasnem te kalapang lamelen jimpa baka ni ken ka jok ka ba mangabat mangingi kiwei kile te kamlelei kiwei ki thok kiwei ki tu ai ngin ya le lang tam le le padi kan ni kan abang yo i wat haka jakang ka bakentang ka balang ka bang ka met ka jungutrai ngiyos ngau ge ka jingyatar ngiyos ngau baka ai ka baong mga ka baday bay klem ka jingyamab klem ka jingyas nutu jingman ipara bat ki hinmen ki jungutrai ni ka di ka juk ka bangingiem kanungot na pring jongi ni don yaki pop ti bari kabangile hari kabangiyong kamlelay kani ka pop kabangile ngiya kersum lang ngiya le lang bat ki ay jong gani ka bertai bat kumbangalaong meneti arpos nem menshua lada pilet ban tho dien lada pilet ban tong o yoto hab ban weng balang no Henry hagini gisngi lada pastor ba kita mamesan ngile iya kata ki para bengen ke beien laong baladon ke jingeki ngenomwan jingeseng weng balang senon yengi baroshi yeng pada jingkeli kalong kan
tang namar ba pinwan jing yeseng mapi ban pen kedor ya ke tin ke jong Blei bakan beteng bakan long haka yin haka jaka badaga jing im jongi ngin pesang ngin pensyang ban pen kedor ya kinu ki bangem sngau ya ham ngin weng no kata kam dei ke tin ke jong Blei batut tip ya kan ni haka jing yalam ki babun ki bangalay yalam don ki bakran ben don ki ba ong kumta bat kumta bat habang apet ya ki nga aingo yo Blei habagi keren ben yang nga aingo yo Blei bat nga aingo balei mangong yaki kam don ka gospel kaba ensupen ai tang daga sini kadiga gospel kaba dung yo Briew ka gospel kabang yalam kadiga gospel kaba pengam ya ka donun kaba penyeklat ya ka met bat ya ka mynsiem pala daga mta ya ka jingim ga jongpi hak ban perkat kaba kumnu kata ka gospel badai namar kata ka daw hakini kisngi hamtam syatai syari sakngi kimi kita kejing hikai ki baong ye kini ba an yalap baik tang ye kejing terku na yalap syapang ki ai balada pi duai ken dai ban yok hia ben lada yok hia pi duna kejingan tabamun pin kontrol manga bat ma pi yo Blei ladang ye duai ye kinu ge bapang ki ba syitam ladau Blei ulabu ye ki banyam tabamot u Blei u hap ko ngu ye ka jubab ye ka jing duai u hap ban jubam bangi ong uni u de ban em te un em ben hatu ngi dei ki ai pen syong nong rim bha ye ladi pati bon bha ke jing kai ki ba kum kini ha kini gisi para banget ki ba ye ke jong au trai ka jing ye kersum ke jong ha kini gisi ka ba ngapet la galong ha ka syong kha syong man la galong ha ka jing ya lenti ke jong ni yo i ban om judon shu bakata ke jing perkan ha ka jing ya lenti kum ubangan pigi samla ke jong ki parlong ki para ke jong au trai tanungut na pedeng jong pi shwa ba pin pediang yo Briew shwa ba pin pediang ye ka Briew ka bale si pin lai ban terwa la ne ka kam ka ba pi trai shwa ba pin lai ban apply kam tanungut na pedeng jong pi dadem kho siu ha ka jing dwai ban ong trai ka e ken kamon jong me ki para bat ki men ka jing jong ka juk ka bangingi em talong pangile ya ka ai ka bangingi kwa bagi kata ka bangile anda ngilangat apreng jong ka jing ka mi nang ta kalong bangi kenno pat yo Blei kani kalong ka jing kersum ka jongi bangim itu syu hakini gisgi unu usamla kristan kanu kasamla kristan kanu kalong yeng kristan kanu pat kamdei kalong yeng kristan para banget kibain kanungut na pring jongpi hakani ka step jong gani gisgi piyai beteng ban im ya gani ka jing im kaba piong kam lelei badai ka ni ken ka dauba ka jing hap ka jong samson kabau Blei u ong ken ye gini kentien bangan kynriah no name ko samson namar bamilai kersumpalan bat kani ka berthai baga bakat do hakani ka jan hakani ka step jeng gani gesngi balei ken bau ni u samson sngo tho bau Blei u la kynriah no na u ka balai baga bakat do kalong bau ni u samson sngo tho bakla ya ka jingba bat ya ka jing yaisha ka jeng Blei haba u Blei u yo i bau samson u le ye kene kapom ula pen kain lot ye ki kendon kom un nasar ong aktien ka jong Blei ngan puli haga shiti ka jong pol shakin nong rum haga le nong ga ba ar ka de khot ga ba sao ka ong ye kene ki kentien min nyo ben ye ka jing kynriah ka jing sbun bat ka jing yaisha bat ka jing sha slemru kajong u klem da perkat setia bakata kajing sbun kajong u Blei katobat yalam yami sya kajing kela kabamun para bangai kiba ien habang ile ya kanu ka pop agini gisni ngisngau bau Blei jongi wong o kabiang ikum bau Blei u ya donlang bat ngi Haka jaka bangin penggala kabamon. Haka jaka bangin snow tu bagane kapom. Ni snow tu bakla. Ya ka jeng yaisha slam ka jong Blei. Oh kam lele yengi bangin le ya kapom. Kam lele yengi bangin ya gane galenti. Namaru Blei jongi ulong obam map ai. Hot Blei jongi ulong obam map ai. Henry ken mau Blei. Udon ya lega jong kapor ka jong u. Haka jeng im pada ka jeng ya lenti. Aduh polong dekan ni ken ka dauba
Balei bagi Briew, balei bau Blei ummi no, balei mynsiem jong Blei kynriah no nangi. Haga jaga habangi ngis ngautu bangi ngela bakla ngin ong komba ong upol ken nakwa ti banle ye kababa henrei ngale ye kababakla natrang e ban pen sngosi ban pen sngoba yo Blei henrei bonsien ngabakla badai kani ken kabau Blei ukwa yang ibangin sngotu badai ka jing ailat ka jong Blei henrei bon na preng jongi ngi sngotu bakla penban ngidang mod o umlelei unu Blei jongi ubam map ngidang don shibon kapor nginle kabangi ngimon ngajukali ya kani ka jingkali halor jong ka dingpna halor jong ka dingpna udan uwei shikaman madudan uwei shikadiang uba shakaman uyo ya ka jing map balei ken utu uba shakadiang umyo ya ka jing map pila ju perkat na ya kani hatu ude utau jisu halor ka dingpna ubaya per nau tau jisu hado menta hatu tau jisu ubadan halor ka ding kena uya per nau tau jisu baru Blei uban naduk mendang long ka bertai ubala ong ngala iet ye peda ka jing iet ka babam jukun hatu dan jing ye per mo ka long ka jubab ka long bak ngaju duai ngong ko trai Balei ti ye kidu ki kintien ki ba mi ong yu tu ba chagamon Balei memong lang yu tu ba chagadiang ka kadu ka dei ka mon ka jong Briew utu basyakaman upendem yelade padong hoon nanga don ho banyo ye gajing yap kajin pen shitom kalong nagabenta jonga ngadon hong henry me melong Blei over ko jong Blei in maulem yana anda melapoy ke paradise henry snow si utu basyakadiang tamlelei ule ukaran he penban lo ladam me penem yalade penem lemru yangi jing yaisha ka jong Blei yangi bonsin ngi kensting panyong o kamlele shi kamlele andai para bangai ki ba yet keren kapor yaki ai baro Blei wong ho na yaisha hadokat ni om dai namara banga isi lane banga ungang pediang ye ketu ke pop ke bapi pila Briew Blei wang banga iet palat ye pi ngam kwa ye pi bapin jot no Henry ngakwa ken bapi pin kala ke bapan Henry lada pi pim tre ye kan ong ngtin ka jong Blei ada kitab baningkong Samuel kan Briew kalanong ke dekat ke bekat sa wat yo taus iem uban lingkong ubau Blei ulajit ya ka jat benriu Israel ubalongus iem sol og tin ka jong Blei bong mynsiem jong utrai ulam mino kay naw niro para bangay kiba kay ka jingya lenti ka jongi hangnongi don na ganigasta aga jingya day ka jongi badu Blei hoat shibit min miet kadan ka kwaypat ka kubor subject kabangan sa beteng lesin na kani kaban Yusriem kabang akwa ban kali ya pi kom ka jimpen kot agani ka step pidon hangno ken agani ka step aga jingya day ka jong pi baru Blei hatu pila ya long careless yen ka sam jong pi kadan hangno ukpa ki khon udan na udan naga yen ka jong utrai ne syaka jaka kwai dok ha kabali samiet hang taru dakilak ni pelot hang ta kamlelei ai jing ai ngu om long pi kiatan oki para bat ki man syaka yen ka jong Blei kat no ngitur nakali yo tau rang ba arpos nem kalayat ke revival na do arajan Rio habalang jaya ngi klem penkut ye gajingnya sang man kami bat bon ki balang ki le ye kata ngam jayo ite ba pinwan banginya doai lang banginya rwai banginya yam ane shadow shata shabhoi pipai nam su thu batai lep ma bla dom ya na ubu no ka fuat para bat ki men gajingnya dei gajong pi badu Blei kwa ya ki ai jong ka berthei ban pot ransing bagi Briew ken yero ngong i wei i Briew la da pi kala bamun
haka jakang ka bapidon marway lese ka tamrasum ka bapiyam pisong hang tu marway piyam pitay Blei umyos no se ya pi Blei jong pi bat jonga udang up ya pi bat yana ngiyat careless sa gajing ka jongi ka bamanggas ngile kat ka bangimon ngim sut nyaw ngiya keresum bat ka pom kan uspasin ngayos no jing yalam kan ke presbytery ru arpau sausen ngilai long presbytery wala ringi kain license arpau sau kat nuspa jingkren di dono jongi kadang long kumjo para banyak kiba iya ngaduai banyak ka jing yaisha ka jong Blei apa udang up hajing kang ban keduk yapi wat snow tu bakla bau Blei umyo i yeke i ke bapile umyo i yeke bapile endai de jing i udang bang ale se khot kwa ban keduk ye pi kum bakasyar ke keduk ye lagi jing i de Blei ken pi ken tai no ya ba dei kini kidau ken ibang ni usyakri ubakodor jong Blei ubalatip ye ukum unasar don hakatagan syaka habakila kem yu ki Filistia kin sakem yemi kalong uti ulat khie jaj na ka ba uyotia bat ulong ngan mi shabar kumba menshua udang mut baka bor ju kadang don bangan kenter kumba ngajule riyo snowsi na ke ba snowsi tam shimlat try ulat kynriah para bat kimen abu ia kanye api ke Blei unyara na kami tak puram siya amen naingo yemi ko try hagan ni step siya din ni sni ni kerandang iya ke ketien ke baen ke jam ke try pengadwai ko kunran ke ketien ke jam ke lang ke bachelio palat bun ke nyemla ban sngo tolat anu ngadwai bat nganget ba mi menyalam yengi ya ke jing mut berkat bagi ke donut ke jing pusan mana gila poi shibet min miet shayeng la shay ngin ken mau biang ya ke jing shisha jang ke tien ke jing ba om tang bangin long genong sno ngin leru ya ka long lam berkat baka podam sa ko kan rat ke jing shakri ke bangin yo kan ni ke sngi sngo ya ke jing duai ke kerteng ke jing jisu la pande ke jing amen Blei nang ka buram jong amen